kum shibenta ban rakhe ye ke jingdap henya phosan snem jong ke jing yo lai lot ke ri ka office jong u district and session judge West Coast Hills ke lapnlong ye ke program kyrpang ban pynshai pai ba halo ke jingsniew jong u drok bat ke jingta jong u ye ke imlang salang bat ru ye ke kot ke khia jong kito ki balangop bat kirni ha ke ni ke jingmen basnew yakani ke program la penlong ha office jong ke district court nongstein ha ke balapnya dai kong B Mauri district and session judge ha ke jinga don lang jong uba AM Ripnar district session judge ba HG Lendo SP West Khasi Hills ba SM Yong na Kaman Ba Foundation Dr. Miss B Hujan Dr. Langkhoy na ka Urban Mission Nongstein ba W Dolling na Meghalaya AIDS Control Society but ba W ding do nong bishar ka Meghalaya High Court ubla sha khot kumu kongsan ha ka tegi sngi lai don langru da ki samla ki bala kerni ha ka jing di drugs henry ki bala la ban eno but kala thamai no yala ka jong jing im ha ka tegi sngi la yo nang kong ye ka jing kren lamprang na ikong mauri ha ka bede but ka jing snew jong u drug nang ta la yo ye ka jing kren na uba W ding do but kiwe pat Bangalong siya ubriw, uplayale persya iki baro lakalong kasilong kataw, lakalong ki imlang kasalang. Bat hakapor manang di ngalalong way, uba nasuyim tah kam bandikiat hapo iyo noston. Teteng bun kipor ba ngalak syakem bat ki VDP kasilong kataw. Tebat kam tamro unray. Ngadi ya kakiat tang panyo ban pendap ban penbit penbieng yang lajong tang banyo ban thit yu drugs bat ka jingim ka jonga kala silong kumta ham nadu bangladi drugs hadu kisnem ki blalet no ngala silong kumta ngala suim ngala suyat lengkar ngam tip su ka ying gasem wadi mi par la ki pang histomru ngam jutip ndrei pat hakata ka jingyat nanti ka jonga kita kisnem arjar khatnyo te ngasung thu ban ngai kentu ru i sipun kijing hakalentiat ke jonga te ndri pade kat badang yat kisnem kipor badahu arjar khapra ngalalong we unong di drok sapo iyo unong ston bad ngalalong sha we unong penjot yaki khun sama kamtam miki para ki men ki jonga ten ri pade ngai ngu pri uble bu lopen ya kendu yang ngai yaki lenti ki ba bat ngala syakem no hus nem arjak prahi ngala syakem hapo mau blay bat kila pengat yang hapo ka kes NDPS Act 21B 27 te bat ngaingu u blay bakani gede syakalat kalenti ke bau blay upanya kendu yang kenang bengan la ban kala lani ban pai no syakawi pat ke benta te ndre ngapor khat pade lade hapor bangrang don hapo jil nasngo bangadon hadujok ndrei ngayuk perkhat ban ngupuson ngel di marway ngasyong marway man kasngi ngapuson banglalong syau bru bala bakla ban ngelarai kut ila di bangan pai no syau blai lani ban pai haki imlang salang lani ban pai kecing im ke batamai ban ngelaong ru ime ba singo bahawan wan sei no yang ano pojil bat hakatak por baki wan sei yang pojil ngam siam lawan pai su hing hakata kamit hi ngalarai bangan let no hapo riham tebat ngalalet hapo rihab kabadon hate hapo Mawphor kabalong ru jong KGP sinot sarngi kabak ai kerteng ru ka New Life Addiction Center tingalasa angta hadu endru benai kenti ningkong kapor bangang sa hapo rihab ngasngo gumba tang sitayo ngakwa ban pet no lani ban lej ban thit drugs an ki kanun kamtam hakabede bat ka jingsniew na ka jingtip sepang ki an ki kanun bat kumnu yaki lar ki lenti kebangi ngilak banyo ka jingerap lemba kede ka ki ogai ka Legal Services Authority ka jingrakhi jong ni ndai tang hang ni ndai kari India barakoi ban ngalap ban kan mau lani banyele kemen naga jingdap nyupusan snem jong kari India te kani ka program
kabagi pynlong menta kam dei tang hang ni dei kadi borok kawai karian dia ka program kabala penya daka National Legal Services Authority kata kamut ka bor ka ba hakli due jongki Legal Services Authority hangni hakari ke jongi ka Meghalaya Legal Services Authority ru rengkat baka je trelang baka nalsa ni labanong kadon cibun ki program dani ki scheme hasil ki scheme yong ki amti tahu di kirukom terekam ki baki peniat banwanra ka jing arab yagi ba bun ki benta jong ka imlang ka salang ke jongi kala banlong kito ki kala banlong le sia kaliang jong ki ba bela kinong kala banlong kaliang jong ki ba syam sitom wat aki hakamet ka phar ke jong ki ba le si ki badon ka jing duna ka met ka phar ke jong ki badan ka jing duna ka jing skuthu haka karkom perkhat perdan jong ki nang ta bade sakawai per ka benta kalong kini ki badon dan ki bangat ha ka shrip jong ka jing di drugs ka jing di kiat te ka weni kita ki program ka scheme wala banong ha ka phareng jong nalsa ka de gani ki ong legal services phareng mo ki ong legal services to the victims of drug abuse and eradication of drug menace